Nga try. Ym don lad shuh, try ban ïoh tu shabi te ne mar pa. La ka. Khlaw palat ong. Shen sha ti se paralok dei nga wad ti shaneng. Nga wad sha sharum. Alap lynti mese. Nani, nani. Nani, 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 nani. Hello guys, welcome back to my channel. Mynta ka sngi ka dei ka day 2. Namar mynnin ngi wan sha shapoh Lamler ban wan kai ban shong ki paralok ba na dei napoh na Shillong shong ba Port Freeman. Te na ka daw ba jingjia ba sngewsih ka long noh ba ngi jia shabi kali. Te mynta sngi nga hap ban leit wad shabi kali. Ryngkat bad kine ki paralok Bah Benedict, uwei dei uwei u ban leit ïarap. Ryngkat Bah Bien, uwei namar ban leit ïarap. Leit wad shabi namar ba jia shabi. Te don bok ba mynta sngi yn ïoh noh shabi kali. U spang met kwah yn ïoh noh. Te ïa sah bad ngi phin ïohi ki video ba hit ba hit ba tip top kumno kata ka jingleit wad ïa u shabi. Ngi la wad duh mynta ruh pat ïoh re paralok. Te hap try hap shu hun noh beit ïa ta jingjia. Namar ym don shuh ka lad te mynsiem re hap shu ong beit kumta hi namar ba ym ïoh shuh te. Te ngi wad kumba katne katne por da ym ïoh te hap shu hun noh. Te ïa ki paralok ba shu wan shangkai shane khamtam ki nong shane ka jaka try ki tip hi ma kaei ka jaka re shane. Te da phi ïoh shuwa shu pynbuh lem pyn-ai lem ïa nga. Namar ba donkam te mo shabi ta ka daw. Te da phi ïoh shuwa shu pyntip lem shu ai lem ïa nga. Tang kata hi. Huh, thait. Chlep mo shen ka wad mo. Ngam no ne. Nga try. Ym don lad shuh, try ban ïoh tu shabi te ne mar pa. La ka. Khlaw palat ong. Shen sha ti se paralok dei nga wad ti shaneng. Nga wad sha sharum. Alap lynti mese. Nani, nani. Nani, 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 nani. Slang men ïoh. Kami tikna ïoh shuh tang ba. Sanyum me. Eh? Sanyum. Ta me. Ka last chance te dei tang tika ba slot pala mynnin me na mo. Te ba mynnin ko ba kiu. Te no food, no food. Tang ti hin te mdo chicken shuh. Shabi lo che. Siar mo. Cari bru klep bi te kali ru i. Mynnin dei tu kara ti se mana mo. Sirki kak. Oh, tama da khein kum hane. Kum hane tem ïoh ai shuh re mana. Kam ai shuh me kam ben hane shane te. Da hap makna long ïoh ha. Woo! Oi, tnat ba leh mariang. Na chiah makna shabi. La hun ka hun hi, nem no, bym ïoh shuh te. La bakla te la bakla. Nem no ne na. La chiah te la chiah nem no ne. La chiah, la chiah. Wat, wat. To shuh shuh kla te ne shuh no. Oi, tnat ba. Ba kut ngi ong no, ngi ong cash the location mo. Te kane ka location ba phi ïoh phi mynnin. Kane ka location. No, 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 no. Ih, ba phi en da. Just looking like wow. Ih, pyngngad lagi mo. Ish, yes. Thias tip top jaka. Ha? Thias. Hare ong tisin la pynhel drone tang bam kaei re. Kaei re ma re. Ha khlaiñ la kal er. Ah, tnat sha leh jaka. Ish, tip top. Tip top. met. Te ha ka ryngkat ka jingwan wad u shabi wat la dang ym ïoh makna. Hap bam ja sngi namar la thait. Te. Wat shabi, wat briew ja sngi. Kane dei ka doh, doh ïu me thied. Doh sir. Doh sir. Doh sir, doh sir. Doh sir. Ba ong ktien nongwei. Ktien nongwei. Ktien te doh sir. To sha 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 no. Ngi ai shu dari balik jani sha sha ngi wad biang ngi mo sha sha ni shu ïoh mo mo. Da map te hap ai no hap ai no shnong. Em. Kawei te jingkyrpad la dei ti kiba wan shu wan kai shane. Kiba tip kane jaka. Ngan ym shu re jaka namar. Da. Ta mo. Map shu shnong te hap tip no ba bibik. Bibik siem. Te long da kiba wan kai shane mut la dei ba ki ïoh shabi kali. Ba teh lang ba sentro te ka mut sa eh. Sa. Em ai biskit. Sa ai ba shai. 50 tyngka. Ai. Biskit ni. Ai. Ni ba dukan phi ba. Biskit te don ni, biskit Marie, biskit ni. Em teman ai shapa dei 100, 200 lada phi ïa, lada phi ïa ïoh te long ba. Ïa kaba ngan phah shna thymmai shabi te lut kai. Lut pisa te long da phi lah ba, da phi ïa ïoh phi se da. Kata ym dei ba pha wad khnang ruh long da phi shu ïa ïoh ba wan shang kai shane. Long sa shu ïa pyntip lem. Sa shu comment ha ka video jong nga ba phi ïoh shabi te long ngan kin tip mo. Paralok. Sa chwa ne? Mau. Asu mau. Atu ni, atu ni. Mau. Oh, tu ni. Ka doh sa plastik pdem ka. Duhnia ba kheit na lum chong hep pati rani. Ha? Oh, pdem plastik ka. Ni. Pning hi, pning sa la. Hi fan. Susang, bukan. Salat. Salat sa chmit yok ba. Une u dei ta u nongshet ba paw jong ka. Lait lyngkot ban shet sir une u ba tough, ba tbit tam na pyrpyreng ki ba tbit. Te u Bah Shen la pynkhreh mynta ïa ka cha. Ba ngin ïa bam noh ka cha ba la strong da hapoh sla. U ka bam te la i bang, u kum bam. Te sngi. Kawei u Benedict. Kane wat. Ne ïa Matoi. To. Ba kham bun te ïa nga mo. To kane kham bun ni. Ano kati. To kane kane nongring video. Nongring video. Kane ïa nga. To pyni soti synta me. Synta. Ne chur ki chap ngin ïa bam. Chow salad u piat. Synta ngin ïa bam. Yes. Chur me ron rat u dieng. Rat u dieng ro to biang peit to. Bang beit. Bang beit. Tang saw klur wei ta phone. Mai. Bang ne. Sa tip top. Oh, best. From this far the best. Tip top. Te nam. Pyni nam ta kiti ba shu comment ba shu ong ba bret plastik mi mena man ka por. Te pyni me te plastik ba ngi la pynlang pa. Te sa pynkhuid shibit, te sa pynkhuid. Sa pynkhuid namar ba ngi la man ka por ba ngi leit shangkai bam duh makna ruh ngi pynkhuid ngi ruh shi lynnong. Ym dei ba ngi leit pathar. Biang, tam sa. Paralok hadien ba ngi la wan phai ne sna poh na wah. Ban wan wad ti shabi. Bit wan ban bam char tat sthi ban ïa shet shet ei. Te mynta ngi hap ban ïa kiew noh shane shapoh chrong lum. Te leit phai ruh hi shi ïing namar ba ngim ïoh hi ruh ta shabi ruh. Te tamam lei lei re. Te nga shu kyrpad sa shisien ba lada don kino kino ba ïoh te long kin sa shu pyntip lem. Sa shu comment ha kane ka video jong nga kaba ngan sa pynlait. Ba ngam tip lada dei ba don ba ïoh, dam don ba ïoh ruh ym lei lei re. Te ngin pynkut noh ïa kane ka video jong ngi. Khublei shibun eh namar ka jingkyrshan jong phi na kawei ka por sha kawei ka por pat. Te namar kawei pat ka video. Please share, like, subscribe. Khublei, kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.